बताइए नियम का ही है फार्मेसी का नियम। हाँ फार्मेसी का नियम क्या है? इधर आओ। क्या बताइए क्या? लाइसेंस नहीं है इसलिए। लाइसेंस वीसा नहीं है मतलब क्या है? हम लोग क्या क्या वीसा बताइए क्या वीसा? ओ ये क्या तू क्या है? कहाँ है आपका रजिस्टर कहाँ है बताइए? लाइसेंस नहीं मिला तो AX क्यों नहीं मिला? तो किस ड्रिप भी देगा है इधर में, किसे फार्मेसी इलीगल चला गया ना क्या इधर? बिना लाइसेंस ये सब काम होता है? बिना लाइसेंस किसने दिया आपको लाइसेंस नहीं मिलता ये इधर। इजाजत कौन दिया है? BTP दिया है? किसने दिया आपको? इधर बस्ती माने कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। मालिक बोला ना थोड़ा। क्या मलिक? Hadin ka jingbon palat jong kini ki farmasi hapok kani ka dongga than jingi hapok kani ka district ka bai jingi ke Esantia Health District kidon sipun kini ki farmasi ki balalong biang ti ka penlong yangi bangin wat jingtip ti ngila wat no daka ni ka RTI ti hadin ngila yo pediang ya kani ka RTI na po ka office jongu DMHO ti hadin mengila yo ya kani ka RTI ka jubab hang ni kalong ka clear ka jubab hang ni kidon tang kumba ar pulai teli ki farmasi ki balada register hapo ke Esantia Health District ti uwei ula dep serendar kamut menta dang don satang kumba ar po arngut ti kamtam kani ka jingdon sibon kini ki farmasi ki balong biang ti kabu jinge sibon ya ki patba ki jongi kamtam ya kitu kiba la persang ban lek pule te kitu kibala kibadai hok ban bat ya kanika kam kibadai hok ban tre ya kanika kam henry la don ka jing thut namar ka jing bon palat jong kini ki farmasi kiba long biang te hadin bangilalap ya kanika hadin bangila yo ya kanika RTI ngilalap ru ya kawai ka kies ka balong ka kies ka ba sngeu phla bat ka kalong ka ba pen sngeu si yang isibon kum ki pai ba te ngilalap ya kata ka kies ka badai ha aha kasnong so kompor Esantia Health District ngingi lalap ya kata kawai ka farmasi ka tang ka kerteng jong ka farmasi rumdon nang ta pade uta u dakhar muslim u bakam ya lade ba udai u doktor te henrei umdon ya kikot kislabat watang ban puli ya ka kerteng jong kita wairu umdanang bha henrei ukam ya lade ba udai u doktor ha kata ka farmasi bi anjung u la persang ru ban bo ya kini ki private clinic ka balong bi an te hang ta u ai drip ya kinong pang badu ai inject ru ya kinong pang te hagani ka por ngingi daga ka jing singau khia na marba ngingim don bore namar kani ka kam kahap haka jing pek jing khmi jong DMHO te ngingi la persang ban lek ya kendo bad uni DMHO hapo Esantia Health District tingi la persang ban ya keren ban ya thu ya u ya ka jing sisa te hadin mangila poi ngingi poi kumba khadwei baji hapo ka DMHO office henry officer umdon namaru lek don kam te hadin ba ulawan tingi layo ban yakren te haga badengkong kalong ka ka basung tenat namar ba uni officer udon kaju ka jingkit khia kumba dei ban le kenang ban penduk cait no cisendon ya kini ki farmasi ki balong bian henry ha ka bakhadu ka ba penlong ka ba pensngeusi namar ba ngingim tip ka ba penlong yu ba hadin namar ngingi latip ba kalong biang ngila pen i ru ya u ki proof mo ki evidence ngila pen i ya ki sakhi ki babiang ba uni u khar muslim u bakam ya lade ba de doktor u beret pathar ru ya ki inject hadin ba ulade pendon kam ulade pathar ya kini ki ternia inject bat ya gitu ki test ki ba pair ki bangi ngimla ban tip ka mo ki don sibon u beret pathar te kamut ba u pen khen ru ya ka rules jong ka DMHO mo ya ka rules te hadin kata ngila persang ban ya keren te ngi ong ya uni u di persang ban ya keren ban uni u officer ngi ong ba ya kanika farmasi bat ya kanika haga juga por ba kadai ka klinik
klinik ka balong bian la dei ban lek khang kredep no chisendon la dei ban khang no mardor tikai ka pensngop si pada kalong ba wat hadin wat hadu kata ka jing sngop tanat jongi yaw ni officer ba udon ka ju ka jingmut henry ha ka bak hadu wong ba don briu ban lek mentah don briu ban lek mentah don staff re ba ban yami ban ya lek chata tikalong ka ka pensngop si ba kat ka office mo kat ka office jong BMHO ba dei pek ya ka koi ka kya ki kim don staff ti kila kwa ban penduk jai kinle kumno ban yo ban penduk jai namar ba ha kapor ka babiang kim tre ban sim khia namar ba lada kim tre ban sim khia ha kapor ka babiang on the spot kamut ba kini kita khar long kum ba ai men sim pen ban yaki ha kan nor kum namar ba kimle ha kapor ka babiang te kini kita khar hadin kin sayo jing tip nang ta pada kinsa pet kai hadin bagila pet hadin katu kan ni por hadin katu kan ni benaikin wan kin syong bi an biang han ni namar ba yaw ni udah khar ngil atip bal da ki labun bun snem mula persang ban penyak bi an ya kan ni ka farmasi ka badon hapo so kompor ti ngim tip ba hakan nur kom ula ban pendon kam da ki bun snem ngim tip hakan nur kom ti hadin kata ngila persang marba u officer uong ba ngiong ya lelang bat pi uong ba don por ti benong pha da ki briu ru ngin ya lam lenti namar ngi kloi ban ya trailang bat ka office chong pi run uong ba don briu mentaka sngi tongin saya lek pat hakawai ka por henry hadin bangila persang ban ya kren ya u te da ka jing ban se uong hiap pire ban ai no da ka jing tho tingi ong to kam lele tingi la ai no u da ka ni ka jing tho bau la dei ban lek kem no da ka ni ka jing tho bau dei ban lek kem no mardor ya ki ya uni udah khat ba ban pinstom ya u kat kum ki an ki babiang te henry kai ka ba pinstom si namar kim tre ban lek ha ka por ka babiang mo ki bu por te lada ki bu por si lada ki ya bu por kum ni kamut ba lano ki ngan bu ka jikili lano kini ki da khar kin sange ban le bi an ya po ka ni ka dong ka thang ka chungi te lada ki le ha ka por ka babiang kamut ba klemban se kini kin sado jai ti kai ka ba penlong yang i ban sneu khi hatu kata-kata ka bi dei bat kan ni namar bang isne ya kini ki khon samla ki chungi kadon jingmut ayu ya ki bakin lek puli cabar state mo ban pentebit ya lade kenang ba kinla ban bu ya kata klinik lani ka farmasi mo te henry kamdon jingmut lada ki balade ki jaj benri ki balade pule kamut ba ki dakhar ki dang la ban le bi ang kamut kamdon jingmut katu ka jing puli ke jong ki cabar jong ka jela lani ban lewat jing start ha be dei bat kani ti hakni ngi la persang ong to ba jaj ba uni officer uong ba don briu ban lej mentakas ngi ti tom lele ngi la dep ay ke jing tho ngi kermen ba un sim ai ha ka be dei bat kani ka jing ujor bat kani ka jing pin sneu ka jongi hau ti lada ki kimle ai te nakaliang ka jongi ngi ban se ban ya da ka wei ka lanti ngi ya sikmat da kawai pada kalenti bat hang ni ru kadon hi kajing bom so tanat mo namar hakapor ka ba piang ki kim tre ban lek namar la dei namar kani ngaong ba ngaong kadon jing eu ladang imwan sende ladang ipon tang supon ru saka office ngi pentip ba hang ni kadon ka bi an ka long tamta ila ban wan hak ta kapor tang da ka ba supon ru mlele ti henry kenang tang ban penbun kam ipan ban sepang naga jing tho sepang don briu sepang lai sepang kalong ta mo ki ai dau da kumni da kumtai ti kalong ka ba pen sngsi ti hagning bat hakajuk apor ngada maham jur ya kini ki khasi penar jungi ki ba yada ya kini ki bar jela bakin yada ban le bi an namar ba bun sin gi ba marsin kini ki khamtam kebun ki kasih penar ki persang ban yada ya ki dakhar ha ki babun kom henry nga ong ye pi ba hang ni lada pi hi kum ki kasih penar pi persang ban yada ya kini ki barjela ki ba le bi anya pok ni district jungi pi rupin sangat lang ha ka ai te nakaliang jungi ngi don ai shu banong tangkatai ga jing pen sneu ga jungi namar ngi don ga jing sneu khia ba ka office jong BMHO kim tre ban lek kat kum ka jingkar pat ka jungi henry ki bu por pemban tom lele ngi la da pha ka jing thok ngi sania bakin le ai te ngi kular bangin persang ban boden ya kani hatu
ka office jong DMHO kila len em ya kani ka kam kumba kila kular lada kamlong kumba ki kular ndre nakaliang ka jungi ngi ban si ban ya chmat wal lada nin ya tangku aka anru kam lele ya kata nomor tang ba kini ki bar jela ki ba lebi an ki de bandu jaj no chisundon na po kani ka dong ka thang ke jungi